kata ka por. Khublei kyrpang sa shisien ïa phi ki paidbah kiba ïeit, kiba ha ka por kaba lyngkot kaba ngi pynbna ïa kane ka jingïatur paidbah ka jong ngi, phi la wan ban ïashim bynta. Kane ka sakhi ba kaei kaba ma ngi ki nongïalam jong the Voice of the People Party ngi kren ïa kiba bun ki mat, kam dei ka jingkren kaba ngi thok, kam dei ka jingkren kaba ngi shukor. Ka jingdon ka jong phi ka pynshisha ba ka don ka jingeh ha ka ri ka jong ngi, ka don ka jingeh ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ngi ïohi kine ki sngi ki la don shibun kiba pyrshang ban kynthoh ïa ka Voice of the People Party, ban kynthoh ba ngi dei tang ka seng kaba pynkulmar. Hynrei ko ki paidbah, kane ka jingim ka jong phi ka pynshisha ba ki mat kiba ngi rah na ka por sha ka por ki long shisha ki jingeh kiba ka jaitbynriew ka ïakynduh. Ngi pynlong ïa kane ka jingïaid paidbah ka jong ngi ha ka sngi Longtrei, kam dei ka sngi shuti. Don shibun ki ong lada kan dei ka sngi kaba lait, ma ngi kiba leit bylla, ma ngi kiba don ki kam kiba teh ngin jynrai don bynta. Namar kata ka daw, kane ka long ka jubab ïa kito kiba kynthoh ïa the Voice of the People Party ba ka dei tang ka seng kaba pynshit ïa u paidbah lane kaba shu kwah ban pynmih jingkulmar. Ngim kwah ban pynmih jingkulmar. Kane ka jinglong jai jai jong ka jingïaid lynti ka jong ngi ka sakhi, ka sakhi ba ngim dei ki briew kiba kwah ban pynmih jingkulmar. Hynrei ngi don ïa ka nongrim kaba skhem kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ba ngin ïeng ban ïada ïa ka hok longtrai ka jong ngi, u trai muluk, u trai jaka. Ngim lah shuh ban sngap haba ngi peit ïa ki jingeh jong ka sorkar ha kine ki sngi kiba mynta. Namar kata kine ki 10 tylli ki mat kiba ngi la pynsngew, kine ki 10 tylli ki mat nalor kiwei pat ki mat kiba bun ki wan ban ong, Bah Ardent, kren lem seh nalor kito ki 10 tylli ki mat, rah lem seh nalor ki 10 tylli ki mat ïa ka jingeh jong ngi ki Home Guard. Bah Ardent, ngi kyrpad to kren lem seh ïa ka jingeh jong ngi ki Home Guard. Ngi ïoh tulop shisien saw bnai. Mutdur ma phi, kine ki Home Guard kiba ngi kiba trei shitom ha ki kam ki jong ki, shisien saw bnai ki ïoh tulop. Nangta kiba trei contract, kiba trei casual, ki ïoh shisien lai bnai. Ka sorkar ka kwah ba ka ai kam. Lada ka jingai kam ïa ki khun samla ka jong ngi ka long ba phin siew tulop tang shisien lai bnai, kam don jingmut ba phin sarong ïa ka jingai kam ka jong phi. Nalor kine ki 10 tylli ki mat, ngi la dang ïohi shuh kaei kaba jia ha Jaintia Hills ha kine ki khyndiat sngi, ha ka elaka Sutnga, ka la don kata ka public hearing. Hynrei ka public hearing kaba mailat ïa kiba kwah ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ki briew kiba shah ktah na kata ka project lane kata ka cement factory. Ym shym la ailad. Ngi ïohi kaei kaba la jia lyngba ki lad pathai khubor. Te namar kata ka Voice of the People Party mynta ka sngi, kumba ngi la kren na ka jingïalang kaba ngi la long ha Mawphran, ba ngin tur sha Secretariat, ngin pynlong ka jingïaid paidbah kaba jai jai. Kane ka dei tang ka jingsdang. Kane ka dei tang ka jingsdang. Te lada ka sorkar ka dang kheiñ sting, ngin dang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingïakhih. Bad ngi ïeng ruh hangne ban ong kum ka party, ngim pdiang ïa kata ka public hearing kaba ki la pynlong shen mynta kane. Ngim pdiang. Bad ïa kata ka mat ruh ngi la kynthup ha kawei na ki 10 tylli. Namar kum ka party ngi la dawa ba ka sorkar mynta ka dei ban sangeh shuwa ïa ki coke plant bad ki cement factory, kan ïoh la biang shuwa katto. Kine kim pynmyntoi ïa ngi ki nongshong shnong. Kim pynmyntoi. ri ka jong ngi. Hynrei ka mariang ka ïam man la ka sngi la leh sat ïa ka mariang ka jong ngi. Jia aïu ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ Ri War Pynursla? Katno snem la, katno snem la sdang ïa ka project. Hynrei namar ba phi sngew sarong ba phi wanrah ïa ki project kiba heh, kiba phi sngew sarong ban ïathuh da ki spah klur. Jia aïu ïa ki nongshong shnong mynta? Ïa ban mad namar ka jingdkut jong ka surok. Phi leh ïa kaei kaei khlem da sani bha. Phi shu kwah ban pynbieit pynthame. Ka surok ka dei ban wanrah ïa ka shongsuk, ïa ka suk ka saiñ jong u paidbah, ka la wanrah pynban ïa ka jingjynjar ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ Ri War. Kiba kum kine ki roi ki par ngim kwah. Dei namar kata ka daw ngi buh ïa kita ki 10 tylli. Bad kane ka dei tang ka jingpyni ba ka Voice of the People Party kam kren kai, ka long serious ïa kine ki mat kiba ka la kren. Ka long serious. Ngim kwah ban ong ïa ka sorkar ba kan khot ïakren ïa ngi, ngi wan tang ban pynpaw lyngba ka jingshim bynta ka jong ngi. Te lada ka sorkar ka dang ïai sngap mynthi. Hooid, ngi ïohi ka jingkren jong u Chief Minister uba ong ba ka Assembly ka dei ka jaka kaba biang tam ban ïakren. Saw sngi phi khot Assembly, kiba bun bah ki mat. Ka por phi khñiot ïa ngi ba ngin kren tang 10, 7 minit. Lada ban pyndep ïa kine ki jingkren hapoh Assembly tang 7, 10, 15 minit. Lada phi ong ba ki kloi ban ïakren ban ai ka por kaba kylluid, ngin sei lut ïa kita ki jingeh hapoh Assembly. Kam dei ba ngim ju kren hapoh Assembly. Don kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah ba ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kim ju kren hapoh Assembly. Nga sngew samut, nga sngew snei kita kiba plie. Ko ki paidbah, namar kata ngi kwah ban ai khublei ïa phi. Kane kumba nga ong ka dei ka jingsdang, to ngin nang pynkhlaiñ nangne shakhmat. Ngin nang pynkhlaiñ. Lada donkam ba ngin mih biang, lada ngi donkam ban pynlong kano kano ka jingkhih pyrshah ïa ka sorkar, ngin ym dei ban pynnud ïa ka shi sngi ka ar sngi, namar kata kan long ka jingshngaiñ ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong ki jong phi, ki paidbah. Lada ym mynta kumba ngi ju ong, lano pat. Te khublei shibun ïa kane ka jingdon ka jong phi. Ngin ïeng namar kano kano ka jingeh kaba ktah ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka. Kat shaba phai. Na kata ka daw ngi ong kane ka sorkar, kane ka sorkar kaba isih ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Ka kmen ba kita ki nongjngohkai pyrthei kin jngoh ïa kane ka ri ka jong ngi. Hynrei kam sngewsih ba ki knieh ïa ka kamai ka kajih jong ki nongkamai kali, ki tourist kali ki jong ngi ha kane ka jaka. Ngim kwah ïa kaba kum kata ka sorkar. Lada kiba wan na shabar kane ka ri ka jong ngi ki wan ban jngoh ïa ka ri ka jong ngi, ki dei ban pynmyntoi ïa ngi u nongshong shnong. Ym dei ban wan ban pynjakhlia. Ki wan na Assam, ki wan na kylleng kylleng, ki jied ka jaka kaba mon, ki shet ki til, ki bret ïa ka ñiut ka ñier, ki pynjaboh ïa kane ka ri ka jong ngi kumba ka long mynta. Namar kata ka daw, ko ki paidbah, ka Voice of the People Party ka kwah ban saiñdur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi da kaba ngi buh nyngkong ïa kata ka thong ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, bad ngin ym ïa pynpaw pat ïa ka hok longtrai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Ngim kwah ban shim ïa ka por ha kane ka por, namar ngi kwah ban pynwai noh ïa kane ka jingïaid paidbah ka jong ngi. Hynrei kaei kaba ngi don ban kyntu ka long, mynta nangne ngin ïaid biang jai jai. Sa shisien ngin khun ïa kane ka main secretariat bad ngan la poi hapoh DC office. Ngin sa ïa pra noh la la ka jong. Namar ngi la dep ong ba kan dei tang ka peaceful march. Kam dei ba ngi wan ban gherau ïa secretariat, kam dei ba ngi wan ban storm ïa ka secretariat. Ngi wan tang ban pyni ba ka Voice of the People Party kan ym thiah sngi, kan ïai kren, ba la donkam ruh kan ïai mih na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka long ka jingthmu jong kane ka jingïaid paidbah ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta. Bad ka jingïapher jong ka jingïakhih lane ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party ka long ba ngim donkam ban lut pisa ban lum ïa u paidbah u ban wan bad ngi. Ngim donkam ban lut bai kali. Ka party ka shu shim ïa ka rai kum ki nongïalam, ka State Executive Committee ka shong bad ka pynbna ba ngin pynlong ïa kane ka jingïaid paidbah. Katne u paidbah u mih. Lada dei ba ngi da kwah shisha ban ong ban pynlut pisa, ban sei pisa, ban pynbiang kali, kiba bun bah ki kwah ban wan. Hynrei ngi ong em. ngin ïaid beit katba ngi lah ban poi ha la i jong i bor i jong ngi. Hynrei u paidbah ha ki shnong ki thaw, u paidbah ha ki ïing ki sem u shaniah tylli ïa ka Voice of the People Party. Namar kata ka daw ka dei ka kamram ka jong ngi ban burom ban ñiewkor ïa u paidbah uba ïeit. Nga don ruh ban ai khublei kyrpang ïa ka District Administration hapoh ka jingïalam jong Bah Peter Passah, Additional District Magistrate, SP jong ka East Khasi Hills, bad baroh ki officer kiba don hangne, naduh ki SP jong ka Traffic Branch, baroh kine ki pulit langrup kiba ïaid beit ïa ka jingïaid beit, bad nga kwah ban kyntu hangne ïa phi. Wat ai ba kan mih na ka shyntur ka jong ngi ba ngin kren pyrshah ïa kine ki pulit ki jong ngi namar kine ki briew ki jong ngi ki hap ban leh ïa ka kamram. Ngin burom ïa ka kam ka jong ngi. Ngim wan hangne ba ngin ïa leh thma bad ki. Ngi wan hangne ban pynpaw ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi ai khublei ïa baroh kiba don bynta. Hooid, ki lad pathai khubor ruh kiba la don ha kane ka por kaba mynta ban pynphriang ïa kane ka khubor. Kane ka khubor kan pynkhih biang ïa ki thied snam ki jong ngi ba ngin khih ngin im na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kum ki nongïalam, ka por kam shah ba ngin ai bynta lem ïa kine baroh. Hynrei nga sngewtynnat ba hangne kum ki nongïalam ngi don na syndah syndah ban ïalam ïa phi ki paidbah. Bad mynta ngi dang wan tang ban shu ker tawiar ïa ka Secretariat. 28 ngin shong hangtei ha Secretariat ban ai ka jingsynshar kaba khuid ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Nga ong ïa phi paidbah, kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi don tang kawei, ngim don spah, ngim don ka bor, hynrei ngi don ka jingngeit kaba skhem ha U Blei ba kata ka jingngeit ngi kam trai ïa ka jingjop ha u snem 28 ba ngin rung hapoh Secretariat bad ba ngin ai ka jingsynshar kaba khuid kaba suba. Ka jingsynshar kaban ñiad noh ïa ki ummat jong ki longkmie. Ka jingsynshar kaban ñiad noh ïa ka ummat jong kito ki shnong kiba shah lehbeiñ ïa ka sorkar ha ka por ba ki pynlong ïa ki public hearing ban bom ban tied ban siat ïa kito ki tiar pynsat khmat. Ka jingsynshar kaban ai ka jingkyrmen ïa ki khun samla kiba wad kam wad jam. Bad mynta kine ki artylli lei kiba hadien ka public hearing. Kane ka public hearing kaba la long ha Umsyrmen mynne. Kane ka sur na kane ka jingïaid paidbah ka jong ngi, ngi kwah ban pynsngew sha ka sorkar ba phi donkam ban pynsangeh, ngin ym pdiang ïa kato ka public hearing. Kaba ar na kane ka party ngi la ai jingthoh sha u Chief Secretary ba u dei ban cancel ïa ka examination ba la pynlong da ka West Jaintia Hills District DSC. Ba ngi kwah ban cancel namar ka party ka la lap, ka don ki sakhi kiba biang ba ki don ki katto katne kiba ïaleh ïa kane ka exam, kiba nga lah ban ong kiba khlem thoh ei, kiba shu jubab iwei bad ar, hynrei kita ki ïoh ban rung sha ka personal interview. Bad ngi la tip lypa ruh ba lada ka personal interview ka ïaid beit, kine kin dei kiba ïoh ha khmat ruh na kito ki khun samla kiba trei shitom. Ngin ym shah ba kato ka examination ba la pynlong da ka DSC West Jaintia Hills kan ïaid beit, donkam ban cancel ïa baroh kato ka exam. Namar ka don ka jingleh tuh, ka don ka jingleh tuh, ka jingpyrshang ban pynrung jubor. Te dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, kine ki dei ki daw ba. Hooid, ïa lade nga sngew ba la long kum uto u skum, u skum ba ki ïa siat khnam. Phi ju ïohi ne em uto u sohpdung jong kito ki nongsiat khnam? Kumno ki shna ïa uto u sohpdung, ki sop ïa uto u siej da u skum. Bad ynda la sop ki ïa siat ïa uto u sohpdung. Nga la sngew ïa lade la kum u sohpdung ha kine ki sngi. Namar ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew. Namar ba ngam nang ban bamsap. Namar ba nga ïeng na bynta kiba rit kiba ria kiba suk kiba shah lehbeiñ. Nga ong kam lei lei uto u skum na kato ka sohpdung u lah ban hap, hynrei uto u dieng kaba long ka dohnud ka mynsiem jong u Bah Ardent kan im na ka bynta ka jaitbynriew. Pher ban khosnat kam pher. Ngam ju pynsngap. Kat haduh ba nga shong ha lade, ha la ïing bad ki khun, bad ka ïing ka sem, nga lyngngoh Ym lei ko. Im ha ki sngi kiba sniew. Ki sngi ba ka jinglalot spah ka la shyrkhei haduh katta katta. Hynrei kum u briew ba ïeng, na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew kam pher lada byrngem sa mano mano ruh, ngan ym kynran dien, ngan ïaid shakhmat ryngkat bad phi ki paidbah haduh ba ngin ïa poi sha ka thong. Bad ngin ym pynleit jingmut sha ka diang ka mon. Ka thong baje ka lok 28. Ka Voice of the People Party kan kynrup ïa ka bor synshar. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Sa shisien ngi ai ka burom sha U Blei na ka bynta kane ka jingjop ha kane ka sngi. Ka jingjop ka long ngi la ïoh ïa ka mariang. Ka jingjop ka long ba ngi la ïoh ban ïaid kumba ngi la kwah. Ka jingjop ka long ba ka khlem shym mih kano kano ka kynrum ka kynram. Bad ka jingjop ka long ngi la lah ban pyni ïa ka akor jong kita ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, ba ki long ki nongkyrshan kiba lah ban teh lakam ïa la ka jingmut ka jingpyrkhat bad ïa la ka jong ka jingim. Ngim kwah ba na ka shyntur jong ki nongkyrshan Prah ngin kynthoh ïano ïano kaba sniew. Hynrei ngin pyni ïa ki ïa ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Bad ngin ïaid da ka jingkut jingmut kaba skhem khlem kynran dien wat hapdeng ki jingeh kiba bun. Te kumba ngi la pynpaw ha kane ka por kaba mynta, ngan khot ïa i Bah Paul shane, in shu pawar, shisien pawar ïa ki pawar ba phin ïoh ban ïakynhoi lang ma phi. Nangta ngin ïaid nangne biang sa shisien ïa ka main secretariat, ngin poi hapoh DC office, bad ynda ngi la poi ha DC office ngin ïa pra noh la la ka lynti khnang ba ngin burom lem ïa ka district administration kaba la kyrpad ïa ngi, ba ngi sngew ka la biang ïa ngi, katto ngi la pyni, katne ngi la pyni ka jingdon ka jong ngi. Kloi ban duh ïa ka para ka jong ngi ka shisngi. Ngi kloi ban duh ïa ka kam ka jong ngi. Kane ka long ka jingai kaba ngi ai sngewbha na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi ha kane ka ri ka ri ka jong ngi. Te kane ka por kaba mynta nga khot ïa i Bah Paul sngewbha.